Khublei paralok, hangne phin ïohi hi da la ki jong ki khmat. Katba ka ïew pyrthei jong ki nongrep kiba rep ïa une u synsar. Mynta pat la leh bad la pynduh jingkyrmen da ki lyer, mynta la slap la jan ar taïew. Khlem ïoh sngi shuh, khlem ïoh jingrang shuh. Bad kane ka lyer ka la pynliem ïa kine ki lynnai. Khamtam ka ïew jong une u lynnai mynta kam long ka ïew kaba bit ka dol jong ki nongrep ban rep, bad ka dol ïew mynta ka long kaba tad bha. Bad hangne phi ïohi ki don ruh ki nongshong shnong ba kim shym la mait shuh ïa kane, ne pynkhuid shuh ïa kine ki lynnai jong ki. Bad kiba ïoh ban pynkhuid ruh, peit hangne phi ïohi da la ki jong ki khmat, ki liem noh kine ki lynnai. Aïu ïa ki nongrep kan ai ka jingkyrmen. Kumba ong ka ktien, kat nang rep kata nang sledep, dei kane keiñ ïa ngi ha nongkyndong. Kumta hi ngi long. Da kiei pat ki jait kam ngin trei. Hangne phi ïohi ba peit hangne shiliang ym don ba mait shuh. Namar ka dol u synsar ka long kaba la